Sa shisien pat nga ainguh ïa U Blei. Namar kane kawei ka lad pat ba u la ai ïa ngi shisien ngin ïoh ban ïa wan lang ha kane ka jaka shisien ban shakri ban mane ïa U Blei ha kane ka sngi Sabbaton mo. Ba khuid tang ka jong U Blei. Shisha ka long kaei kaei kaba sngewtynnat eh mynta sngi, kumba i da jied mynta pynpaw kaba kham long kyrpang mo. Haba ngi ïohi ïa para bangeit mo ba la slem, ba mynta sngi pat ki lah ban ïadon ryngkat bad ngi. Te ka long kaei ba sngewtynnat eh bad ka burom ka long sha U Blei baroh. Ngi ngeit ba ngin sa ïakynduh biang barabor na kawei ka por sha kawei ka por mo. Te nga ai khublei Sabbaton kaba suk ba kmen ïa phi baroh. Bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist, Nongpynim jong ngi. Te ka khubor kaba kwah ban kren ha kane ka, nga ngeit ka dei ka jingïalam jong U Blei hi. Ka dei shaphang kaei ka pop. Mo, kaei ka pop. Namar ka jing balei lehse ngi ong ba ngin hap ban ïa pule shaphang kane, ka dei ka daw ka long ba lada ngi sngewthuh bha shaphang kaei ka pop mo, ngin lah ruh ban sngewthuh, ngin sa lah ruh ban sngewthuh kham bha shaphang bun ma kiei kiei ki jingshisha. Shaphang, lada ngi lah ban sngewthuh bha shaphang ka pop, ïa ka jingshisha shaphang jong ka pop, ngin sa lah ban sngewthuh bha ruh ïa ka jingshisha shaphang ka hok. Namar kata hi ka dei kaei kaei kaba ngi kum ki Khristan ngi ïalap bad ngi ngeit ba ngi dei ban long kiba hok. Te lada ngim don ka jingsngewthuh kaba shisha, kaba shisha shaphang ka pop, ngin ym lah ban sngewthuh ïa ka jingshisha shaphang ka hok. Ngi lah ban sngewthuh ïa ka pat ha ka rukom lehse kaba bakla shaphang ka hok. Te kata kaei kaei kan long kaba sngewsih. Kan long kaba sngewsih. Bad ym dei tang kata, ka lah ban long kaei kaei ruh kaba long kaba mar ruh. Ka long kaba mar ruh. Te ka pop, haba ngi kren shaphang ka pop, ka jingkylli ka long, naei kane ka pop ka mih? Lane mynno ka pop ka mih? Lane mynno ka pop ka sdang? Ïa kata baroh khoit ngi tip hi namar ngi ju ïohsngew na, mo, na kawei ka por sha kawei ka por, i da jied i la ju shim ïa kine ki jinghikai Bible studies ruh shaphang ka pop. Te hynrei to ngin shu ïa phai, ngin shu ïa phai tang ban shu pynkynmaw. Mo, tang ban shu pynkynmaw. Ngin ïa phai na Nyngkong Ïoannis, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 8. Nyngkong Ïoannis, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 8. Ka ong kumne: Jar uba ïaileh ïa ka pop u long na u Soitan. Naba uta u Soitan u la ju leh pop naduh kaba mynnyngkong. Ïa kane khnang la pynpaw ïa u Khun U Blei ba un ïoh pynjot noh ïa ka jingleh jong uta u Soitan. Katkum kane jingthoh ngi i ba u ong, naba uta u Soitan u la ju leh pop naduh kaba mynnyngkong. Ka mut ka pop ka sdang nyngkong eh na u Soitan. Ynda phi phai sha u Isaïah, ka lynnong kaba 14. Ngin shu pule stet stet ïa kane bynta, ka dei kaba ngi la ju pule barabor. Isaïah, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 12 ter ter. Kine dei ki ktien kiba U Blei u kren mo shaphang u Lucifer. Ong ne: Kumno me la hap na bneng, ko lurshai, u khun jong ka step? Kumno la ot noh ïa me sha ka khyndew, uba la pyndem lin ïa ki jaitbynriew? Te me la ong ha la ka dohnud, ngan kiew sha bneng, ngan kyntiew ïa la ka khet haneng ki khlur jong U Blei, bad ngan shong halor u lum ka jingïaseng ha kiba kut phang shatei. Ngan kiew sha lyndet ki lyoh, ngan long kum uba hajrong tam. Haba ngi pule ïa kane, ngi shem ïa kaei? Hato u Lucifer u ong, hangne U Blei u ong no, ba u Lucifer u la ong haei? Ha lade, ha la ka dohnud. U la ong ha la ka dohnud, ngan kiew sha bneng, ngan kyntiew ïa la ka khet haneng ki khlur jong U Blei, bad ngan shong halor u lum ka jingïaseng ha kiba kut phang shatei, ngan kiew sha lyndet ki lyoh, ngan long kum uba hajrong tam. U la ong ha lade, ha la ka dohnud. Te phi, kane ka la dei ka pop. Kata ka la dei ka pop. Mo, ka dei kata. Hooid ngi tip mo ba u Lucifer u leit ban pynshoi ïa ki angel ha bneng ruh. Dei ban ïaleh pyrshah ïa U Blei. Ban ïaleh pyrshah ïa u Jisu Khrist mo. Ban ïaleh pyrshah. Hynrei ka sdang na ei? Ka sdang na ka jingmut jong u, ka sdang ha ka dohnud ka jong u. Ka sdang na la ka dohnud jong u. Nangta de, ngin ïa phai sha u Ezekiel ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 13 haduh 19 mo. Ka ong ne. Me la long ha Eden ha ka kper U Blei. U mawkordor baroh u la long ka jingkup jong me, u sardius, u topaz, bad u diamond, u beryl, u onyx, bad u jasper, u sapphire, u emerald, bad u carbuncle, bad ka ksiar, ka jingshna ïa ki kynjri jong me, bad ïa ki tangmuri jong me, ka la don ha me ha ka sngi ba la pynlong ïa me, la tayar ïa ki. Me long u kherub ba la sleh uba kah, bad nga la buh ïa me kumta ba me la long halor u lum bakhuid jong U Blei. Me la ïaid sharum shaneng hapdeng ki maw ba meh ding. Me la long janai ha la ki lynti. Naduh kata ka sngi ba la pynlong ïa me, haduh ba la shem ïa ka jingbymhok ha me. Da ki jingbun ki jingkhaïi jong me, ki la pyndap ïa ka pdeng jong me da ka jingleh bor, bad me la leh pop. Namar kata nga la bret noh ïa me kum uba sang na u lum U Blei, bad nga la pynjot ïa me, ko kherub uba kah, na pdeng ki maw ba meh ding. Ka dohnud jong me ka la meng. Namar ka jingitynnad jong me, me la pynsniew ïa la ka jingstad. Na ka daw ka jingphyrnai jong me, nga la bret ïa me ha ka khyndew. Nga la buh ïa me ha khmat ki syiem ba kin shu khmih ïa me. Da ka jingbun ki jingbymhok jong me, ha ka jingbymhok ka jingkhaïi jong me, me la leh beiñ sang ïa la ki jaka kyntang. Namar kata nga la pynmih ïa ka ding na pdeng jong me, ka la thang duh ïa me, bad nga la pynkylla dpei ïa me halor ka khyndew ha khmat kita baroh kiba ïa khmih ïa me. Te phi i hangne ruh, katkum ka Bible ngi i ba u Lucifer u dei uwei na ki kherub, mo, ba ka Bible ka ong ki kherub. U kherub uba kah hangne ka ong. Kaba mut ngi ju i ha ka synduk ka jutang, mo, ba katu kaba U Blei u la pyni ha u Moses ba un shna, ba u Moses u shna ïa kata, ïa ka ksiar. Bad hangtu la pyni ba don arngut ki kherub kiba kah ïa katu ka synduk ka jutang. Te ka synduk ka jutang ruh ka dei ka ïing pharshi ïa ka jaka shong ka jong U Blei ha bneng. Bad ba ki angel kine ki kherub ki don sha ka liang ka mon bad sha ka liang ka diang. Kata bunsien ngi lap hapoh, ngam kynmaw bha tang ba ha u Isaïah ruh nga tharai ka don ka jingthoh ba U Blei u shong hapdeng jong ki arngut ki, mo, hapdeng jong ki kherub kiba kah. Te u Lucifer u dei uwei na kita uba kham khraw lehse. Uba ka Bible ka ong ba u long uba itynnad tam eh, mo, uba itynnad tam eh. Hynrei hadien ba u long uba itynnad bha, lehse u kham khraw ban ïa kiwei ki angel ruh lehse, mo. Kata ka jinglong ka jong u, U Blei u thaw kyrpang bha ïa u. La pyndait u da ki maw kordor, la mention hangtu ruh ba bun jait ki maw kordor. Hynrei hadien habud kaei kaba jia ha u? Namar ka jingitynnad ka jong u, u sdang ban sarong. U sdang ban sarong, kata ka dei kaei kaba ka Bible ka ïathuh ïa ngi. U sdang ban sarong, ka jingmeng ka jong u ka la sdang ban kiew. Mynta u kwah ban ïaryngkat noh snem bad no? Bad U Blei. Bad U Blei. Te nyngkong eh, hato ne ka lah ne em kata ban long? Ba un ïaryngkat bad U Blei. Ym lah long. Ym lah long, balei? U dei u jingthaw. Dei, u Lucifer u dei u jingthaw, ngi baroh khoit ngi long ki jingthaw jong U Blei. Baroh khoit kaba don, kaba ïohi, kaba ym ïohi ruh ka Bible ka ong ba la thaw da U Blei. Te ki jingthaw kim lah ban ïaryngkat bad u Nongthaw. Mo, hynrei u Lucifer u kwah ïa kata. U kwah ïa ka kyrdan ka jong U Blei. Kaba u sngewthuh shisha kaba ym lah long. Hynrei na ka daw jong ka jing, lehse haba u ïaid na u ki angel ani ki ïa peit trai u ruh lehse. Ka lah ban long kumta. Lane ïaid haba ïohi ha ka reflection ha ki kynroh hapdeng namar kumba ngi tip mo, suiñ bneng, ha bneng, ym dei suiñ bneng, ha ka bneng. Ka Bible ka ong ba ka lynti ïaid ruh ka long ka ksiar kaba long ka ïit. Transparent gold mo, transparent gold. Ha, mo ki mawkordor suda kiba ngim pat lah ban batai mynta. Mo. Te lehse ki long ki ba phyrnai, ïaid, i ka reflection jong la jong ruh tharai. Te ïeng peit shuwa tu te tynnat ha. Sdang ban wan ka jingsarong. Haba khatduh te nga long katne tang ma nga te ba don, tang ma nga ba lah ban don hangte ha u lum ba meh ding jong U Blei. Ka mut nga ruh nga dei ban long noh kum U Blei. Hynrei ka Bible ka ïathuh ïa ngi. Ngim tip shai kata ba ka bym lah ban long. Dei. Hynrei kaei kaba, kane kaei kaba u Lucifer u sdang ban pyrkhat ha lade ban mih ha ka dohnud jong u. Kata keiñ ka dei ka pop. Kata ka dei ka pop. Namar U Blei u khlem shym la ong ba me la leh ban pynshoi lut ïa kito ki angel baroh khoit, me la leh kata, me la leh kata, me la leh kata. Kam da ong than ïa kita. Hynrei u ong kumno? Me la ong ha la ka dohnud. Ki U Blei jong ngi ngi tip ïa kata ba U Blei u dei uba tynjuh, uba ïit ïa ka dohnud. Mo, ym dei eh ïa kaei kaba ngi ngi leh. Nai namar ba bun ngi lah ban leh ïa kaei re kaei. Hynrei ka jingthmu jong ngi pat de kam ïahap. Mo, shu ba nga kwah nga leh bha ïa uwei u briew. Nga leh bha ïa uwei u briew. Hynrei ha kaba nga leh bha ha kata ka rukom ba kiwei pat kin ïohi ïa nga ba nga leh bha. Ha ki kam kaba shabar te kam don jingbakla re. Mo, ha kaba nga leh bha kam don ei kaba sniew ta. Hynrei ka jingthmu jong nga pat de, ka jingleh bha jong nga ïa utu u briew kam dei kaba nga kwah shisha ban leh bha ïa u, hynrei nga kwah ba kiwei kin kren bha ïa nga. Kin ong, oh, utai tu ba bha utai u briew. Mo. Hynrei lada nga leh bha ïa utu u briew pat ha kata ka rukom kaba ngam pynpaw. Mo. Kata pat ka long kaei kaei kaba shem sngewbha ha khmat jong U Blei. Dei. Te phi ka long kam U Blei um ong eh me la leh kumta, me la leh kumta, me la leh kumta. Hynrei ka dei eh me la leh aïu ha ka dohnud. U la ong ha la ka dohnud ba u kwah ban long kum U Blei. Mo, kata ka dei kaei kaei kaba ym lah ban long. To ngin ïa peit. Bad kata ka dei ka pop. Kata ka dei ka pop. Ïa phai bad nga sha u Isaïah ka lynnong kaba 40, ka dkhot kaba 25. U Blei u ong kumne. Bad no te phin pynjasyriem ïa nga ba ngan long uba ïamar ryngkat, ong uta uba khuid. Ym don ba lah ban ïaryngkat bad U Blei. Ym don ba lah. Te hynrei hangne ngi i pat ba u Lucifer u kwah ban long kum U Blei. Bad kaei kaba kham sngewphylla em ka long ba u Lucifer ne um nang ban ong nga kwah ban long kham halor ban ïa U Blei. Hynrei u ong nga kwah ban long kum U Blei. Namar u tip ba ym don shuh pat kaei re kaei kaba long kham halor ban ïa U Blei. Ta ka daw u kwah ban long kum U Blei. Nga long kum U Blei, long halor jong baroh khoit, ym don shuh kaei kaei ba long halor jong u pat. Te kata dei ka pop. Kaei kaba u Lucifer u, hooid, nyngkong u pyrkhat, hadien un sa leh. Mo, un sa leh. Hynrei ka pop kam dei eh tang haduh un la leh. Hynrei naduh ba u sdang ban pyrkhat ruh. U i kwah ban long kum U Blei. To. Te ngi sngewthuh ïa kata ba ka pop ka sdang na bneng. Ngi tip hapoh Baibl ka thoh ba ka don ka thma ha bneng, dei. Ka don ka thma ha bneng. Ngi pule kitab Saint Paul lynnong 12, phin lap ka don ka thma ha bneng. Bad kumno ba ym shym la shem shuh ïa ka jaka jong ki ïa ki ha bneng. Nangta ka daw ki la shah shop noh sha pyrthei, sha kane ka khyndew. To. Mo, ngi la tip ïa kata ba ka pop, kumba u Ïoannis u ong, ba u dei u Soitan uba leh ka pop naduh kaba mynnyngkong. Haba ong kaba mynnyngkong kam mut noh mar shu thaw U Blei, U Blei u thaw u Soitan, kam dei kumta. Ngim tip katno hajar snem, katno million snem, katno trillion snem kata ka la ïaid. Shuwa ba kan mih kane ka jingmut ha u Soitan, ha u Lucifer. Ngim tip. Hynrei haba ong mynnyngkong means ha katu ka por ba u sdang ban leh pop. Kata ka dei ka jingmut kaba u Ïoannis u ong, ba u Soitan u la leh pop naduh kaba mynnyngkong. Kam mut ba naduh mar shu dep thaw U Blei. Mo, kam mut kumta. Te to. Te ynda ba la shah shop sha khyndew, jia aïu? Ka pop ka wan sha ka pyrthei. Ka pop ka wan sha ka pyrthei. Ba kumno ka wan ka pop sha ka pyrthei ha, mynno ka wan ngi ïa tip ïa kata. Ngan ym pule than shuh. Ngi tip ne hapoh Genesis lynnong kaba 3 ngi i ïa kata ba ha ka por kaba u bseiñ u shukor ïa ka Im bad ïa u Adam. Dei, kata ka dei ka jingshisha. Ka pop ha ka pyrthei pat ka sdang na u Adam bad ka Im. Hadien ba ki kohnguh ïa ki ktien jong utu u bseiñ. To. Ka jingkylli ka long kane. Ha kano ka rukom? Ha kano ka rukom ka pop ka ïoh ban bsut? Ym dei kumno ka wan, ngi tip kata jingpynshoi. Mo, ngi tip ba ki la bam utu u soh. Hynrei ha kano ka rukom pat de ka ïoh ban rung ha ki? Mo, ha kano ka rukom ka ïoh ban rung ha ki? To ngin shu ïa pule mo. Genesis ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 7, ngan pule sha ter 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 mo. Pule sha haduh ba nyngkong haduh 7, ka ong ne. Te uta u bseiñ u la long uba kham sian ïa ki mrad baroh ka ryngkew, ïa kiba U Trai uba U Blei u la thaw. Bad u la ong ha kata ka briew, shisha ka long kumta ba U Blei u la ong, phin ym ïoh bam na u dieng baroh ha ka kper? To. Hangne, phi u Soitan kumno u nang ban twist ïa ka ktien ka jong U Blei. Bakla tang dit bha. Hynrei U Blei u khlem ong kumne, u ong ïa u Adam, na ki dieng baroh me lah ban bam, lait tang utu uwei u dieng. Mo, ba don hapdeng jong kata ka kper ne. Dieng ba jong ka jingtip ba hap ba sniew, lada me bam men ïap. U Blei u khang tang uwei u dieng. Hynrei hangne u Soitan u ong, shisha ka long kumta ba U Blei u la ong, phin ym ïoh bam na u dieng baroh ha ka kper? To. Nangta ba ong no, ba kata ka briew ka la ong ha uta u bseiñ, na u soh ki dieng ha ka kper ngi ïoh bam, ngi ïoh ban bam. Hynrei na u soh jong uta u dieng uba hapdeng ka kper. To, sngewtynnat bha hangne, kein ka dang kaei kaei hangne ba ngi pule. To ngan pule biang na u dkhot ba 2 mo, ka ong ne. Ba kata ka briew ka la ong ha uta u bseiñ, na u soh ki dieng ha ka kper ngi ïoh ban bam. Phi i ka im ka sngewthuh nyngkong hangne. Ka im nyngkong ka sngewthuh hangne. Ka ong na u soh ki dieng ha ka kper ngi ïoh ban bam. Hynrei na u soh jong uta u dieng uba hapdeng ka kper, U Blei u la ong, phin ym ïoh bam na u, lymne ktah ïa u, ba ïoh phin ïap noh. Te uta u bseiñ u la ong ha kata ka briew, phin ym ïap noh shisha. Namar U Blei u tip ba ha kata ka sngi ba phin bam na u, un sa pynpeit ïa ki khmat jong phi, bad ba phin long kum ki blei, kiba tip ïa kaba bha bad ïa kaba sniew. Te haba kata ka briew ka la ïohi ba uta u dieng u la long uba bha, u long uba bha ban bam, bad uba itynnad ïa ki khmat, bad u dieng uba bit ïa ka ban pynstad, ka la shim na u soh jong u, bad ka la bam ruh, bad ka la ai lem ruh de ha la u tnga, u ruh u la bam. Hadien kata la pynpeit ïa ki khmat jong ki baroh arngut, bad ki la tip ba ki la long kiba lyngkhuid, bad ki la ïasuh lang ïa ki sla u dieng dumbur, bad ki la ïathaw ïa lade ïa ki jingpanpoh. Te ngi i hangne ka jingïathuh hangne ïa kaei kaba jia ha ka kper Eden. Kumno ba ka im nyngkong ka sngewthuh. Ka im nyngkong ka dang don ïa kaei? Ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jingmut jong ka. U Soitan u la ong, hato U Blei u la ong phin ym ïoh bam na kine ki dieng baroh? Hynrei ka im u ong, em. U Blei u la ong ïa ngi ba ngin lah ban bam na ki dieng, ïa u soh na ki dieng jong baroh. Lane tang na uwei. Ka dang don em ka ktien jong U Blei ha ka jingmut jong ka? Ka dang don. Hynrei hadien ba la ïakren bad u, jia aïu? Ka ong no, ha dkhot ba 6 ka ong no, phi i ne em ka dkhot kaba 6? Ka dkhot ba 6 ka ong, te haba kata ka briew ka la ïohi ba uta u dieng u la long uba bha ban bam, bad uba itynnad ïa ki khmat, bad u dieng uba bit ïa ka ban pynstad, ka la shim na u soh jong u bad ka la bam ruh, bad ka la ai lem ruh de ha la u tnga, u ruh u la bam. Ïa hangne pat jia ïa u. Kaei kaba jia hangne? Kane ka dkhot kam dei ba ka shu don hangto da kaba shu jia ryngkat. Hynrei ka ong kumno, te haba kata ka briew ka la ïohi ki khmat. Mynta mynshuwa ka im haba ka peit ïa uto u dieng, ka peit ïa uto u soh, ka i kum uwei uba sniew, uba lah ban pynïap ïa ka. Mo? Hynrei mynta pat de, hadien ba la dep ïakren bad u Soitan, ka peit ïa uto u juh u soh uba ka kam ju kwah mynshuwa, ka la itynnad mynta. Mo, ka la itynnad mynta. Ka mut ïa kane. Kaei kane ngi ïoh? Mynne ka jubab thik pa thik kumba U Blei u la kren ha ki nyngkong. Hynrei hadien mynta ka la ïohi da kumwei uto u soh. U Soitan u la ong ba lada phi bam, phin long kum ki blei, phin ym ïap shuh. Dei? Te phi i kaei kaba jia hangne, kaba ngi lah ban i ka long ba ka jingmut jingpyrkhat jong ka la pynkylla mynta. La change ïa ka mind ka jong ka im. Ka ktien jong U Blei kam don shuh mynta ha ka. La don da kaei? Namar ka la ngeit ïa ki ktien ki jong u Soitan. Na kata ka daw ka la itynnad ïa une u soh. Mo, ka la itynnad ïa une u soh, bad ka la shim, bad ka la bam, ka la kohnguh. Phi, kajuh ka idea kaba u Soitan u don ha bneng ba u kwah ban long kum U Blei. U bsuh ruh ïa kata kajuh ka jingmut ha ka im bad u Adam. Ba phi ruh phi lah ban long kum ki blei. Phin ym ïap shuh. Namar kawei na ki jinglong jong U Blei, ka divine attribute, lehse ngi lah ban ong, jong U Blei, ka dei ba he is immortal. U long u bym ïap. Mo, u bym lah ban ïap. Uba don ka jingbym ïap, ka Baibl ka ong. Te kata ka dei kaei? Te ka im ruh ka la ngat ha kane kajuh ka jingshukor ka jong u Soitan, kaba u Soitan ruh u shukor ïa lade hangne. Soitan ruh u shukor ïa lade hangne. Um tip ïa ruh em. To. Ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew. Nga shu pyrkhat bha ïa kane, nga ong, balei kein ha ong dieng ba jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew U Blei ban khang na ngi. Hynrei ngi kum ki briew ngi donkam ne ban tip ïa kaei kaba sniew. Dei. Peit mo. Kane ka katkum ka jingsngewthuh ka jong nga ka long ne. U dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew. Phi, nyngkong haba U Blei u thaw ïa u Adam bad ka Im, kam don kaei kaei kaba sniew ha ki. U Blei ruh u ong, haba u thaw ïa ki baroh u ong kumno? It is good. Ka long kaba bha. Bad hadien ba u dep thaw ïa u briew lei u ong, it is very good. Ka long kaei kaei kaba bha eh. Te ym don kaei kaei kaba sniew ruh. Kam don kaei kaei kaba sniew ha ki nyngkong eh. Mo? Hynrei u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew pat, ka mut ba mynta ki la nang ruh ban leh ïa kaba sniew. Mynta ki la tip ruh ban leh ïa kaba sniew, jong ka jingtip ïa kaba bha bad ïa kaba sniew. Mynta ki la nang ruh ban leh ïa kaei kaei kaba sniew. Lada ngi pule kynmaw hapoh Proverb 14:2. Peit, for example mo, kum kawei ka, peit kaei kaei kaba u briew u leh mynta. Kaei kaei kaba u briew u leh mynta. Ka nuksa kaba shai bha mynta ka dei kaei? Ka mobile shibun. Ka mobile, ki shna na kaei ka jingthmu, na mynta kaei ka jingthmu? Phone. Dei. Hooid. Communication, hooid. Ban ïakren, ban pynsuk, ka dei ka jingthmu ba bha jingshisha. Hynrei mynta ha mobile bun sien ïa pyndonkam shuh na mynta kata ruh. Khamtam la bun kiei. Ki bun ki games, ki bun ki jingpeit ïa kiei kiei kiba sniew. Lada kim dei kiba sniew ruh, ki dei kiei kiei kiba shu pynbyrngia, pynlut ïa ka por hangto. Te phi i, ka jingthmu kaba bha, hynrei haba khatduh ïalam sha kaba sniew pat. Ka jingkut pat ka dei ha kaba sniew. Te Proverb 14:12 hangto ruh kynmaw thoh ba don ka lynti kaba i kaba beit ïa u briew, hynrei ha kaba kut jong ka dang lynti jong ka jingïap. Te u dieng jong jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew, nga ngeit ka dei kata. Ba mynta u briew u tip ban leh wat ïa kaba sniew ruh. Hynrei ngi donkam da kawei pat ka aspect. Ngi donkam ne ban tip ïa kaba sniew bad ïa kaba bha. Donkam, donkam. Ïa phai pat nga sha Nyngkong ki Syiem. Nyngkong ki Syiem ka lynnong kaba 3, dkhot ba 9. Kane dei ka por kaba u Solomon kynmaw u duwai. U Solomon u duwai. Dei. Ka por kaba u duwai shu u ong, to ai ha la u shakri, namar kata ka dohnud ba sngewthuh ban bishar ïa u paidbah jong me, ba nga lah ban ithuh ïa kaba bha bad kaba sniew. Ban discern. Mo. Ïa kaba bha bad kaba sniew, naba uei uba lah ban bishar kat une u paidbah uba khraw jong me. Te ngi kum ki briew jong U Blei ngi donkam ban tip ïa kaba bha kaba sniew. Ka pher pat na ka jingtip kaba bha kaba sniew kumba long u Adam bad ka Im ha kper Eden. Mo. Ngi donkam mynta ban pynïapher. Haba ong ne ban ithuh ha ka phareng ki ong discern. Ban sngewthuh kano ka dei kaba bha, kano ka dei kaba sniew. Hynrei lada ngim nang shuh, ngin shu leh la ka leh. Lada ngim lah ban pynïapher, ngi lah ban sngew kumba ka dei kaba bha eh, hynrei pynban ka dei kaba sniew. Hynrei pynban ka dei kaba sniew. Kumba long u Lucifer kan, mo. Ha bneng. Lehse u dang pyrkhat ba lane nga lah ban shim da kawei ka nuksa. U uto u Uza. Uza mo. Uto uba bat ïa kato ka synduk jutang. Ha u ka dei jingthmu ba bha. Hynrei kam dei pat ka mon ka jong U Blei. Dei? Ha por kaba ki kit ïa kato ka synduk jutang. Te kato ka kali mo. Lehse ka thiah ne ka liat na thliew ym tip. Hynrei ka i kumba kan hap kato ka synduk jutang. Te u leh kumno? U leit kyrshan ïa kata ïa ka. Bad u ïap noh hangto hangto hi. Te kata ka daw lada ngim don ka jingsngewthuh ïa kaei kaba bha bad kaei kaba sniew, ngin ym lah ban pynïapher. Bad ïa kata kaba sniew, namar ngim sngewthuh ba ka dei kaba sniew, ngin i kumba ka dei kaba bha. Bad jia aïu? Ngin leh ïa kata. Wat la ka dei kaba sniew ruh, namar ngim sngewthuh ba ka dei kaba sniew. Bun bha, wat ha ka jingim jong nga hi ruh, wat ki jingbam ruh. Ki jingbam. Kiba bun sien nga shu bam bha. Ngam tip ei ruh em ki dei kiba sniew. Hooid, ngam ju bam kwai. Mo, ngam ju bam te ki khoini, ki raja ne kitu kitai, ngam ju bam. Hynrei ki jingbam kiba dei, kiba la brand ïa ki kum food. Kum ki jingbam. Hooid. Mo? Ïa kita ngam tip ki dei kiba sniew. Hynrei nga bam beit. Hynrei mynta da suki suki katba dang ithuh ïa U Blei. Ba U Blei u nang ai jingshai shuh shuh ba wat kita ruh kiba ngi ju pyrkhat kito lei ki dei ki jingshukor jong Soitan kiba kham khraw shuh shuh. Te na kata ka daw ngi donkam ban tip ïa kaba bha bad kaba sniew, tang ba ym dei kum ha kajuh ka rukom kumba ka pyrthei ka tip ban leh ïa kaba sniew. Teng teng ngi shu pyrkhat, kumno kein ki nang ban pyrkhat ïa kum kato ka jait kam. Mo? Kumno ki nang, kumno ka mih ïa ka jingmut jong ki ban leh kum ïa kata ka jait kam kaba sniew kaba ha ngi ngim ju poi pyrkhat mano mano ruh. Mynta u briew la nang ban leh ïa kaba sniew ruh. Balei ki nang ban leh ïa kaba sniew? Phi ka haba ong jingbam uto u soh ym dei eh uto u soh uba sniew. Namar ïa uto u dieng ruh la thaw mano? Thaw U Blei. Thaw U Blei. Ym dei eh uto u soh. Haba ong ba ki bam na uto u soh ka mut nyngkong eh ba ki lah bam. Lane ki lah partake, ki lah ïoh lang noh ïa ka jingmut ka jong Soitan ha ki. Ka dei ka jingïoh lang, ka jingbam jong ki ïa uto u soh ka pyni ïa kata. Ba ka jingmut jong ki ka la dei ka jingmut jong no mynta? Ka jong Soitan. Namar U Blei u ong wat nym bam. Hynrei ki mynta ki la leh pyrshah ne. Leh pyrshah. Pat Soitan hi ruh ka mut ïa u. U nongïaleh pyrshah. Mynta haba ki ong ki bam ïa uto u soh, ki la bam lane ki la shim ïa ki ktien ki jong u Soitan kum ki ktien kiba dei. Kum ki ktien kiba dei. Ki nongmane Soitan ki shu ong kumno? Ki ong ba ha ka kper Eden, u Soitan u ïathuh ïa kaba shisha, U Blei u shukor ïa ki. Kata dei ka jingong ka jong ki nongmane Soitan. To. Kwah ban long kum U Blei. Dei. Phin sa long kum ki blei, u ong. Ban long kum U Blei ka long kaba sniew kaba bha ne? Ban long kum U Blei ka long ba sniew kaba bha ne? Ba bha ruh don, ba sniew ruh don. Dei. Ha kano ka rukom mo? Dei, ha kano ka rukom? Ban long kum U Blei, u Lucifer u kwah ban long kum U Blei. Hynrei ka jingkwah jong u ban long kum U Blei kam dei da ka jingthmu kaba bha. Peit ka Baibl ka ong ïa ngi, U Blei u ong hi, da lade hi, Leviticus lynnong ba 14, dkhot ba 44, phin da pule hangto. U Blei u ong ne em ba to long phi kiba khuid, namar nga ruh nga long uba khuid. Dei? To ngin ïa pule mo. Leviticus ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 44. U ong kumne U Blei: Naba nga long U Trai U Blei jong phi, namar kata to pynkyntang ïa lade, bad phin long kiba khuid, naba nga long uba khuid. Naba nga long uba khuid. Ïa kane ka jingthoh phin lap ha Nyngkong Petros ruh, Nyngkong Petros ka lynnong nyngkong, ka dkhot kaba 15. Hynrei kumba uta uba la khot ïa phi u long uba khuid, to long phi ruh kiba khuid ha ka jinglong jingim baroh. Naba la thoh, to long phi kiba khuid, namar ma nga nga long uba khuid. Phi, U Blei u kwah ïa ngi ba ngin long kum u. Hynrei ka jingkwah ka jong ka im ban long kum U Blei kam dei kumba U Blei u kwah ïa ki ban long kum u. Hynrei ki dei ha ka jingkwah ka jong u Soitan. Ka im ka kwah ban long kum U Blei, ym kumba U Blei u kwah ïa ka ban long kum u. Hynrei ka kwah ban long kum U Blei ha ka rukom kaba u Soitan u kwah ban long kum U Blei. Dei kata. U Soitan u kwah ïa kaei ban long kum U Blei? Kaei? Ban ïoh ïa ka jingmane. Dei? Ban long kum U Blei, bym donkam shuh ïa U Blei, namar U Blei um donkam ïano ïano ruh ban im. U Blei u long tynrai jong ka jingim. U Lucifer u kwah ban long independent na U Blei. Te ka dei kata ba u Adam bad ka Im ruh ki jied ha kper Eden. Kata dei ka pop, ki jied ban long independent, ban im khlem U Blei. Ban im khlem U Blei. Hynrei ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba U Blei u long ka jingim. Khlem U Blei ym lah ban im. Bad khlem U Blei ka long ka pop. Mika lynnong kaba 6, dkhot ba 8. Sngap mo, U Blei u ong kumno. U la pyni ha me, ko briew, kaei kaba bha. Te U Trai u wad ïa aïu na me? Hynrei tang ban leh hok, bad ban ïeit ïa ka jingisynei, bad ban ïaid leh rit bad U Blei jong me. Phi, U Blei u kwah ïa ngi ba ngin long kum u, ban leh aïu, ban leh aïu, ban leh hok. Ka hok ka wan nano? Na U Blei. Bad ban leh ïeit ïa ka jingisynei. Kynmaw U Jisu u ong shisien, nga tharai dei ha u Mathaios ka lynnong kaba katno kumto mynne nga la klet noh. Kaba U Jisu u ong. Kumno? Hooid. Hooid. Hooid, hooid. U ong, "I desire mercy and not sacrifice." Nga mon ïa ka jingisynei. Ym ïa ka jingkñia. Nangta de U Jisu u ong kumno? To long phi kiba janai kumba Kpa jong nga uba ha bneng ruh u long uba janai. Phi, donkam ne em ïa ngi ba ngin long kum U Blei? Ngi donkam ïa ngi ba ngin long kum U Blei ha ka jinglong ka jong U Blei. Ym dei ïa ngi ba ngin long kum U Blei means ba ngin long kumba u Soitan u kwah. Ban ïaryngkat bad U Blei. Mo? Ym dei kata. Hynrei U Blei u kwah ïa ngi ba ngin long kum u ha ka jinglong. Te phi kwah pule shaphang jinglong jong U Blei, phi lah ban pule hi Exodus lynnong ba 34 dkhot ba 6 ter ter. Mo, ter ter phi lah ban lap. Nangta Jeremiah 9:24. U Soitan u kwah ïa ka jingmane. Na kata ka daw haba u wan sha pyrthei la shah bret shane sha pyrthei ruh, u dang leh aïu? Um pat sngew, u dang kwah beit ban long kum U Blei. Ïa kata ngi i haei? Ïa kata ngi i haei? Ngi i ha ka por kaba u pynshoi ne em U Jisu. Dei, u ong kumno? U ong, ïa kine kiei kiei baroh khoit ngan ai ha me, tang lada me leh aïu? Me mane ïa nga. U Soitan u ong ïa U Jisu, uba long uta uba thaw lut ïa kiei kiei baroh khoit. Ka mut ka la dei kaei kaei kaba la long extreme kata ka jingkwah ka jong u Soitan. Haduh ba wat ïa u nongthaw jong u hi, jong thaw jong la jong, uba thaw ïa u, u ong ïa u nongthaw ban mane kylla ïa u jingthaw ïa lade. Haduh kat kata ka la poi ka jingsarong, ka jingmeng ka jong u Soitan kaba ym lah shuh ban pyrkhat. Namar kumba ngi tip, u dei U Jisu ba thaw ïa u Lucifer ruh. Namar ka Baibl ka ong ba kiei kiei baroh khoit ba U Blei u thaw, la thaw lyngba jong U Jisu Khrist, da U Jisu Khrist la thaw ïa kiei kiei baroh khoit. Te ka long kaei kaei kaba shyrkhei bha. To. Te kaei kaba jia nyngkong eh hapoh kper Eden? Kaei kaba ngi i nyngkong eh ha kper Eden, ha u Adam bad ka Im? Kam dei ba mar shu ong ki shu shim beit utu u soh, ki shu bam beit. Hynrei ka don ne em ka jingïakren? Ka don ka jingïakren. Ki dei ki ktien, exchange of ideas, ka jingïakylliang jingmut. Mo? Bad haba khatduh, ka Im ka sngew kumba ki ktien jong u Soitan ki long kiba kham sngewtynnat shuh, ba kham bha shuh ban ïa ki ktien ki jong U Blei. Bad ka ngeit ne em ïa kita? Ka la wan nyngkong eh ïa ka jingngeit ha ka ktien jong u Soitan, kaba mut ba kam ngeit shuh ha ka ktien jong U Blei. Ka mut ka dei ka jingbym ngeit shuh ïa U Blei. Kata ka dei ka pop. Kam dei eh tang haduh la shrut utu u soh. Ka jingshrut utu u soh ka dei tang kaei kaei kaba outward manifestation, kaba paw shabar jong kaei kaei kaba la don hangne hapoh, la kylla mynta hapoh. Te ka pop ka wan nyngkong eh haei? Ka jingmut jingpyrkhat. Ka jingmut jingpyrkhat. Ka mut ka jingpynkylla ïa ka jingmut jingpyrkhat. Kata. Kaei ka pop kaba ki Jiw ki leh? Kaei ka pop kaba ki Jiw ki leh katkum U Jisu? Kaba kham shai ngi pule napoh Ïoannis, ka lynnong kaba 16. Ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 8, ngi peit mo. U Jisu haba kren shaphang ka jingwan jong U Mynsiem Bakhuid, u ong ne: Te ynda u la wan ma u, ka mut u Nongpyntngen lane U Mynsiem Bakhuid, un pynïakynduh ïa ka pyrthei shaphang ka pop, bad shaphang ka hok, bad shaphang ka jingbishar de. Dkhot ba 9 u ong no: Shaphang ka pop te, naba kim ngeit hano? Ha nga. Ka pop ka dei kaei? Ba kim ngeit. Ka mut ka pop ka dei ka jingbym ngeit. Ka pop ka dei jingbym ngeit. Phi i ne em mynta kumno ba ngi sdang ban sngewthuh ba kaei kaba ki kpa tymmen jong ngi hapoh kper Eden ki leh ruh, ba nyngkong eh ka pop kaba ki leh ka dei ka jingbym ngeit. Shaphang ka pop te, naba kim ngeit ha nga. Khlem ong shaphang ka pop te namar ki khlem sumar ki hukum jong U Blei. Mo, hynrei namar ba kim ngeit. Jisu ong, kim ngeit ha nga. Nangta de, Hebru lynnong kaba 3, dkhot kaba 12, 13 u ong kumno? Na kaei ka daw, na kaei ka daw ba ki Israel kito bun ki ïap noh mo ha lynti, ki khlem ïoh ban rung sha ka ri jong ka jingkular? Na kaei ka daw? Hebru ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 12 bad 13. U ong ne, To sumar ko para bangeit, ïoh ba kumno re kumno ka don hano hano na phi ka dohnud basniew, ka jingbymngeit ha ka ban phai dien noh na U Blei ba im. Ka dkhot kaba 12. Kane ka dei ka jingmaham. Mo. U ong, to sumar ko para bangeit, ïoh ba kumno re kumno ka don hano hano na phi ka dohnud basniew, ka jingbymngeit. Ka dohnud basniew ka dei kaei? Ka dei ka pop. Ka dohnud basniew ka dei ka pop. Ngin sa pule shuh ba ngin sa sngewthuh bha ïa kane. Ka dohnud basniew ka dei ka pop. Lehse ngi lah ban ong hano hano na phi ka pop, ka jingbymngeit. Kawei na ka daw ba kim ïoh ban rung ki khun Israel ruh shapoh katu ka ri ka jingkular, ka dei na ka daw ka jingbymngeit. Dei na ka daw jingbymngeit. U Adam lehse ngi lah ban ong mynta um ngeit shuh ha U Blei. Um ngeit shuh ha U Blei. Bad ngi i ïa kata ha kaei? Ngi i ba barabor lehse U Blei u ju wan man la ka janmiet ban wad, ban ïakren bad u Adam, ban shongkai bad u Adam. Hynrei ha kane kawei ka sngi ba U Blei u wan, um shem ïa u Adam. Mo, u Adam u la ïoh shai mynta. Ba phet rieh. Ba phet rieh. U tieng. Baibl ka ong ba hadien ba U Blei u kylli, u ong balei u Adam? U ong ba nga tieng. Ba nga lyngkhuid. U tieng ïa U Blei, uba u dei u paralok jong u, ba ïajan tam eh man la ka sngi. Hynrei kynsan kynsan, namar ba la don ïa ka jingmut ka jong u Soitan, u sdang ban sheptieng kylla ïa U Blei. Te u Soitan ba u leh ïa kane, u Adam bad ka Im haba ki leh ïa kane, ka pyni ba ki pynkohnguh ïa lade ha u Soitan. Pynkohnguh ïa lade ha u Soitan. Bad ka Baibl ka ong ba lada ngi pynkohnguh ïa lade hano re hano, ngi long kiei? Ki mraw. Ngi long ki mraw. To. U Soitan u dei uta u, lehse ngi lah ban ong u author ne mo jong ka pop. The author of sin, lehse ngi lah ban ong. Soitan. Te mynta u Adam bad ka Im ki pynkohnguh ïa lade ha une, uta u nongsdang ïa ka pop. Dei, te haba ki pynkohnguh ïa lade ha u, ka mut ma ki ruh kin leh kajuh kaei kaba u phah ma u. Ka dei kata. Mo, ngi pule hapoh Rom ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 16 ka ong ne. U ong, phim ju tip ba ha uba phi aiti noh ïa lade kum ki mraw ïa kaban kohnguh, phi long ki mraw kein ïa uta ha uba phi kohnguh. La ki jong ka pop sha ka jingïap, lane ki jong ka jingkohnguh sha ka hok. U Jisu ruh u ong kynmaw. U ong hapoh Ïoannis ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 34. U Jisu u ong kumno? U Jisu u la ïathuh ha ki, shisha shisha nga ong ha phi, ba u briew baroh uba ïai leh ïa ka pop u long u mraw jong ka pop. Te mynta ïa long mraw. Dei? U Adam bad ka Im, ki kpa tymmen jong ngi, ki la long ki mraw jong ka pop. Namar ki la pynkohnguh ïa lade ha uta uba long u nongsdang jong ka pop. Bad ka Baibl ka ong ba ki la long ki mraw jong ka sha ka jingïap. Bad ki ïoh mad ne em ïa kata ka jingïap? Ki ïoh mad. Ngi tip ïa kata mo, ki ïoh mad. Te bad kaei kaba u Adam bad ka Im ki la leh? Ba kata ka long kaei? Nyngkong eh ka dei ka jingbymngeit. Ki la long kita ki nongïaleh pyrshah ïa U Blei ha ka jingmut jong ki. Ka la paw shai bha. Namar ka paw shai eh hei, ka paw eh haduh ba ki bam. Nangta ngi la sngewthuh bha. U Blei u ong wat bam, ne mynta ki bam. Ka mut la leh pyrshah ne em? La long ki nongïaleh pyrshah. Te kumta ka Baibl ka ong ba kumno ka pop ka la wan rung sha ka pyrthei? Lyngba uwei u briew. Ba shibun na jied. Lyngba uwei u briew. Rom lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 12. Ngin pule kato ka dkhot, ka ong kumne. Naba kumta kein, katkumba da uwei u briew ka pop ka la bsut sha ka pyrthei, bad da kata ka pop ka jingïap. Bad kumta kata ka jingïap ka la wan hap ha ki bynriew baroh phar, namar ba baroh ki la leh pop. Te mynta ka pop ka la wan bsut sha ka pyrthei baroh kawei lyngba jong uwei u briew uba long u Adam. Te kumta ma ngi baroh khoit kiba la hiar pateng na u Adam ruh ngi la long lypa kiba pop. Ngi la ïoh pateng ïa ka jingim, ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong u Adam. Ka jinglong kaba ïaleh pyrshah ïa U Blei. Mo? Ka jinglong kaba ym don shuh ka jingngeit ha U Blei. Kita ruh ngi ïoh lang na u Adam. Mo, ïa kane lehse ngi lah ban sngewthuh bha shuh shuh na ka Salm kaba 51, ka dkhot kaba 5, ha ka por kaba u David u ong mo shaphang kumno ba la pun ïa u ha ka kpoh jong ka kmie. Salm kaba 51, ka dkhot kaba 5 ka ong kumne. Ha khmih la thaw dur ïa nga ha ka jingbymhok, bad ha ka pop ka kmie jong nga ka la pun ïa nga. Naduh ba ngi dang don ha ka kpoh jong ki kmie jong ngi, ngi la long lypa ba pop. Ym dei ba ha kawei ka sngi kumno re kumno nga shu kum leh leh, nga shu kum jied ban leh ïano ïano kam basniew ngan sa long nongpop, kam dei kumta. Ngi la long lypa kiba pop naduh ba dang pun ïa ngi ha ka kpoh jong kmie jong ngi. Balei? Namar ba ngi baroh la kha ïa ngi nano? Na u Adam bad ka Im. Dei. Ki kmie ki kpa tymmen jong ngi kiba nyngkong ki la leh pop. Ki la long kiba pop. Na kata ka daw ma ngi ruh ki khun jong ki ngi la long kiba pop. Ngi khlem shym la jied ban leh pop. Hynrei la kha ïa ngi ha ka pop. Mo? Kha ïa ngi ha ka pop. To. Te na kata ka daw ngi long kiei? Ka Baibl ka ong ngi long kiei? Ngi long kiei? Ngi long, namar ba ngi la long ha kata ka state, ha kata ka condition, ha kata ka rukom. Ngi long kiei pat de? Ngi long ki nongshun ki jong U Blei. Ka Baibl ka ong ïa ngi ba ngi long ki nongshun ki jong U Blei. Ngi phai sha ka Rom, ka lynnong kaba 5 hi, ka dkhot kaba 10. Ka ong, namar lada mynba ngi la long ki nongshun, la pynïasuk noh ïa ngi bad U Blei da ka jingïap u Khun jong u, te khamtam shibun naba la pynïasuk ïa ngi, yn pynim ïa ngi da ka jingim jong u. To nga kwah ban hi te i lain iba nyngkong ba ong, namar lada mynba ngi la long ki nongshun. Ngi la long lypa ki nongshun ki jong U Blei. Mo, ngi la long lypa ki nongshun ki jong U Blei. Haei ngi long ki nongshun jong U Blei? Haei ngi long ki nongshun ki jong U Blei? Phai bad nga sha ki shithi jong u Apostol Paul sha ki nong Kolosai. Ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 21. Ong kumne. Bad ïa phi kiba la long mynno mynno ruh ki khun sohsyiem bad ki nongshun ha la kiei? Ha la ki jingmut, ha ki kam basniew jong phi, hynrei mynta la pynïasuk noh. U ong, bad ïa phi kiba la long mynno mynno ruh ki khun sohsyiem bad ki nongshun ha la ki jingmut. Kaba mut, ngi baroh ha ka jingim jong ngi, baroh naduh ba dang kha ïa ngi, ngi la long kiei? Ngi la long ki nongshun ki jong U Blei. Namar u ong hangne, kiba la long mynno mynno ruh ki khun sohsyiem bad ki nongshun ha la ki jingmut, ha ki kam basniew. Ngi long ki nongshun jong U Blei haei? Ha ki jingmut jong ngi. Kata ka dei ka pop. Kata ka dei ka pop. Nangta de, Ephesos ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 3 ka ong kumne. Hapdeng jong ki ba ma ngi baroh ngi la ju im shisien ha ki jingkwah ka doh jong ngi. Kren shaphang kiba pop mo. Da kaba leh ïa ki mon jong ka doh bad ki jong kiei? Bad ki jong ki jingmut. Bad ngi la ju long na la ka tynrai ki khun ka jingbitar, kumjuh kum kita kiwei. Ngi leh kaei? Ngi ju im shisien ha ki jingkwah ka doh jong ngi Da kaba leh ïa ki mon jong ka doh bad ki jong ki jingmut. Ih. Khlem ong tang jong ka doh, hynrei ki jingmut. Bad ngi la ju long na la ka tynrai, ka mut ïa une. Ngi la ju long na la ka tynrai. By nature. Huh? The children of wrath. By nature, the children of wrath. Ki khun ka jingbitar kumjuh kum kita kiwei. Kaba mut, haba ong by nature, ka mut na ka tynrai, ka mut naduh ba dang kha ngi. Ka nature jong u briew ka dei kata. Ka jinglong jong u briew, jinglong tynrai jong u briew hi ka dei kata. Ngi long lypa kita ki khun ka jingbitar. Te ngi la ju long kita ki nongshun jong U Blei haei ka Baibl ka ong? Ha ki jingmut ki jong ngi. Dei? Ha ki jingmut ki jong ngi. To. Kata ka dei kaba nga kwah ban ban hangne ka long ba ka pop. Hooid. Ka dei kein, haba ngi la leh ïa kiei kiei ka dei ka pop. Hynrei kaba nyngkong eh ka sdang na ei? Ka sdang eh nyngkong eh ha ka jingmut jingpyrkhat. Te shu buh mynta mo nga pang. Nga don ki jingpang. Shit, ki jingpang te mo shit mih kine ki, ngi ong ki don ki symptoms mo, ki dak ki shin mo, ba phi pang. Hynrei kine ki dak ki shin pat, shu buh nga shim dawai. Doktor ki ai dawai ïa nga tang ban treat tang ïa kita ki dak ki shin. Te trai ngan jem. Shiphang arphang te lehse ngan lah ban jem. Hynrei tang shu kut ki dawai kan wan shi wan. Balei? Namar ba ki khlem shym la ai ka dawai kaban dei, kaban treat ïa kato ka cause. Ïa ka cause jong ka jingshitom. Dei. Te da nga dih tang ki dawai kiban ïadei tang ïa kaban jem tang ïa kito ki dak ki shin. Ngan nang pang shi pang. Hynrei mynta lada phi treat ïa kata ka bynta kaba cause ïa katu ka jingshitom pat, da la jem nangtu, ym pang shuh. Dei? Ym pang shuh. Kum sa kawei nuksa lehse, kumba shi kynmaw i Bah Ruben shi mlien ha ban ai kane nuksa kaba shai bha. I ong ba lada don ka snor thapbawa ha ïing, man la ka por phi pynkhuid ïa uto u snor thapbawa, tang la shai la sngi la i ka la don biang. Mo? Phin pynkhuid, pynkhuid kumta shi kumta. Hynrei lada phi kwah ba kan ym don shuh lano lano hangto ruh, phi dei ban weng ïa katu ka thapbawa hangto. Dei. Phi la weng ïa katu, kan ym don shuh uto u snor thapbawa hangto. Te mynta ruh kajuh. Ki kam ki jam kiba ngi leh, lada ki long kiba sniew, hooid ki dei ka pop. Hynrei kam mut pat ba da kaba nga pyrshang ban pynbeit ïa kito kiei kiei ba ngan long na u bahok, kam dei kumta. Ka dei ka jingpynkylla ïa ka jingmut jingpyrkhat. Mo, ka jingpynkylla jingmut jingpyrkhat. To peit. Nangta u Paul u ong kumno de? Ka shithi jong ki nong Rom, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 7. U ong, naba kata ka jingïamut brai ka jong kata ka doh ka long ka jingshun ïa U Blei. Namar kam pynhapoh ïalade ïa ka hukum U Blei, lymne shisha kam lah keiñ. Ka carnal mind, ka jingmut brai ba kynja doh. Ka jingmut brai jong kata ka doh ka mut ïa kane ka met mo. Hangne u ong, haba ka ong ka jingmut brai jong kata ka doh, mut ka carnal mind. Ka mind ka jong u briew uba long beit ha ka doh, lehse ngi lah ban ong, u bym long spiritual, u bym ithuh ïa U Blei, u bym tip ïa U Blei. Kane ka dei ka jingmut kaba ngi ïoh nano? Na u Adam. U ong no, naba kata ka jingmut brai jong kata ka doh ka long ka jingshun ïa U Blei. Phi, mynne ngi la ong ne em ba, hangto ka la ong ne em ka Baibl ba mynba ngi dang long ki nongshun ki jong U Blei, U Blei u la pynïasuk noh ïa ngi bad u, dei. Ngi long ki nongshun ha kaei? Ngi la pule Kolosai 1:21, ngi long ki nongshun jong U Blei ha kaei? Ha ka jingmut. Hangne ruh ka ong biang, naba kata ka jingïamut brai ka jong kata ka doh ka long ka jingshun ïa U Blei. Ka mut ngi long ki nongshun ki jong U Blei ha kaei nyngkong eh? Ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Hooid, ngim ju shym la pyrkhat ba, oh, nga te nga isih U Blei. Ngim ju pyrkhat ngi kumta, dei, mynno mynno. Da khynnah lei ngim ju pyrkhat. Ngi ong ba ngi ïeit U Blei, da kylli, mano ba ïeit U Blei? Par khoi da kti. Dei? Hynrei ha ka jingmut jong ngi pat, nga tharai lada ngi shu pyrkhat hi, lada ngi leh ïa u dang rit ruh, phin sngewthuh ïa kata. Dei, phin sngewthuh ïa kata. Phi leh ïa u dang rit. Dei? Ki bun ha ki kam kiba ngi leh buhrieh ruh. Ha? Ngi la nang ha ban buhrieh ruh, ban ym tip mano mano. Balei? Namar ngi tip ka dei kaba sniew bad ngi leh pat da kata. Hangto kein ngi i ba ngi don ka jingmut kaba kumno. Ka jingïamut bra jong kata ka doh ka long ka jingshun ïa U Blei. Ngi leh ïa kaei kaei kaba long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Ngi tip bha ba ka long kaba sniew. Hynrei ngi leh ne em? Dei hangto kein ba ka pyni ïa ngi ba ngi long ki nongshun jong U Blei. Namar ngi leh pyrshah ïa kaei kaba U Blei u mon. Leh pyrshah. Na kata ka daw u Paul u ong ba la die noh ïa ngi ha kaei? Ha ka pop. Paul u ong ba la die noh ïa ngi ha ka pop, Rom 8:14. Mo, naduh ba u Adam u leh pop, la long noh ba u Adam u die ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Namar haba u Adam u leh pop, ka jaitbynriew baroh kawei ka leh pop. Namar ngi baroh ngi mih na u Adam. U dei u Adam uba die noh ïa nga ïa phi ruh, u Adam ba nyngkong. Ba die noh ïa nga ïa phi ha ka pop. Na kata ka daw ngi baroh kiba la kha, ngi la long lypa ki mraw jong ka pop. Ngi la long lypa sha ka liang pyrshah ka jong U Blei. Mo, sha ka liang pyrshah ka jong U Blei. Ngim lah shuh ban leh ïa kiei kiei kiba bha. Wat la ngi ju kwah ruh, bun sien pat ngi shem ïa lade ba ngi leh ïa kaei ba sniew. Dei? Kata long ha ka por kaba ngi dang im khlem U Blei. Mo, ngi ju shem ne em ïa kata? Bun sien ngi ju kwah ne mynshuwa ruh, lada ngim pat ithuh ïa U Blei, ngi ju kwah ne ban leh kaba bha? Ngi ju kwah. Pyrkhat shuwa tang kawei, phi ju kwah ne ban pule Baibl bha mynshuwa? Ngi ong, kwah bha ban pule Baibl man la ka sngi, kwah ban duwai man la ka sngi. Ngi ju kwah ne em ïa kata? Ngi kwah. Phi lah ban leh? Ngim lah ban leh. Dei. Balei? Namar la die ïa ngi ha ka pop. Ngim lah ban leh ïa kiei kiei kaba bha. Ngi leh tang ïa kiei kiei kaba sniew. Ngi la long ki mraw jong ka pop, ka Baibl ka ong. Ngi la pynkohnguh, Adam bad ka Im la pynkohnguh ïa lade ha u Soitan. Ngi la long ki mraw jong ka pop, bad kita baroh kiba kha na ki ruh ki la long lypa ki mraw jong ka pop. Haba ong ki mraw jong ka pop ka mut ïa u, ki mraw kim ju lah ban leh ïa kiei kiei kiba ki mon. Ki hap ban leh ïa kaei kaba utu u kynrad jong ki u ong. Mo? Te kumta u Paul u ong ïa kane. Mo, lada phi pule ha Rom ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 15, kaba shai bha ka ong ne. Namar ïa kata kaba nga leh ngam shemphang, namar ym ïa kata kaba nga mon, ïa kata nga leh, hynrei pleng ïa kata kaba nga isih sat, ïa kata kein nga leh. Ka dkhot ba 18 ka ong ne. Namar nga tip ba ha nga, kata ha ka doh jong nga, kam shong sah ei ei kaba bha, namar ïa kaban mon shisha ka don eh ha nga, hynrei ïa kaban leh ïa kata kaba bha kam don. Namar ïa kata kaba bha ïa kaba nga mon ngam leh, hynrei pleng ïa kata kaba sniew ïa kaba ngam mon, ïa kata kein nga leh. U Paul u kren hangne ïa ka jingshisha ka jingim jong u shuwa ka jingkylla ka jong u. Ka jingim jong u kaba nyngkong. Kam dei ka jingim jong u hadien bad u Jisu Khrist, ba u la shem u Jisu, kam dei kata. Kane u kren ïa ka jingim jong u shuwa jong kata, ba u la pyrshang da lade. U la pyrshang da lade. Hynrei u ong, ïa kata kaba bha nga kwah ban leh, ïa kata ngam lah ban leh. Balei? Namar la dep die ïa ngi ha ka pop. Ngi hap ban leh ïa kaei kaba ka pop ka ong ngi leh. Ba kata ka pop ka don hei, ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi hi. Ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi hi. U ong ïa kata kaba bha ba nga kwah ban leh, kata ngam lah ban leh. Nga kwah ban sumar ïa ka hukum jong U Blei, ngam lah ban leh kata. Nga leh pyrshah ïa kata. Nga leh pynban ïa kata kaei kaei kaba sniew. Mo? Nangta de. Sa kaei de? Ka Baibl ka ong ba ngi la long ki nongshun ki jong U Blei, ngi la long ki nongshun ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Nangta de, ngi phai sha u Jakob, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 4, ka ong kumno? Kaei de kaba pynlong ngi ki nongshun jong U Blei? U ong ne, phi kiba klim, hato phim tip ba kata ka jingïalok bad ka pyrthei ka long ka jingshun ïa U Blei? Namar kata uno uno ruh uba mon ban long u lok ka pyrthei, u pynlong ïa lade uba shun ïa U Blei keiñ. Uba shun ïa U Blei keiñ. Ngi long ki nongshun ki jong U Blei haba ngi long kiei? Ki paralok jong ka pyrthei. Te kiei kita Ki kita kiba don ha ka pyrthei. Ki kita kiba don ha ka pyrthei mo. Te ma u Ïoannis u ong kumno? Nyngkong Ïoannis ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 15 bad 16 u ong kumne. Phi wat ïeit ïa ka pyrthei lymne ïa kita kiei kiei ruh kiba ha ka pyrthei. Lada uno uno ruh u ïeit ïa ka pyrthei, kata ka jingïeit u Kpa kam don shuh ha u. Naba baroh kaba ha kata ka pyrthei, ka jingkwah brai jong ka doh, ka jingkwah brai jong ki khmat, bad ka jingsarong thala shaphang ka jingim, kam long na u Kpa, hynrei na kata ka pyrthei ka long. U Jakob u ong ba phim tip ba kata ka jinglong lok jong phi bad ka pyrthei ka long ka jingshun ïa U Blei. Te kaei kata ka jinglong lok bad ka pyrthei? Ka dei ka jingïeit bad ka pyrthei. Namar phim lah ban ïalong paralok lada phim don ka jingïeit. Dei, haba ïalong paralok ngi don ka jingïeit. Dei. Te ka jinglong lok bad ka pyrthei ruh ka mut phi don ka jingïeit ïa ka pyrthei. Te ka jingïeit jong ka pyrthei kaei, la batai shai bha. Ka jingkwah brai jong ka doh, ka jingkwah brai jong ka khmat, bad ka jingsarong thala ka jingim. Dei. To. Ngin sa poi biang sha kane ka bynta kaba donkam. To. Ngi tip baroh ne, ngi ju ïa quote bha ïa kane ka dkhot, ngi ju ïa ong bha ïa kane ka dkhot kaba ong kumno? Namar ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap, kane ka dei ka jingïap ne. Ngin ïa pule mo kato. Rom lynnong kaba 6 ka dkhot kaba, Rom ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 23. Namar ka bainong ka pop ka long ka jingïap. Ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap. Hynrei ka jingaiei ka jong U Blei ka long ka jingim bymjukut da U Khrist Jisu uba U Trai jong ngi. To. Nga kwah ban ban bha ïa iwei i bynta kaba ong, ba nyngkong kaba ong namar ka bainong ka pop ka long ka jingïap. Ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap. Te ngin ïa phai mynta pat de bad nga sha Rom ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 6 bad ba 8. Ngin ïohi hangne ki jingïasyriem kaba ong kumne mo. Une u juh u briew uba thoh mynta hangto, ka dkhot kaba 23 u Apostol Paul mo, ïa u Rom lynnong ba 6. Ka dang dei kajuh hi ka shithi. Ka dang dei kajuh hi ka shithi. Te kumta ka mut kaei kaei kaba u thoh ka dang long consistent bha, ka dang long beit kawei ka jingmut, kam pat don kano kano ka jingpynkylla ha ki jingmut jong ki ktien. U ong kumne, namar ka jingïamut brai ka jong kata ka doh, kaba mut ha ka Bible phareng ka ong beit ka carnal mind. Mo, ka jingïamut brai ka mut ka jingmut. Haba ong kane ka jingïamut brai ka dei beit kaei? Ka jingmut. Namar ka jingïamut brai jong kata ka doh ka long kaei? Ka jingïap. Phi mynta ngi la pule ne em ba ka bainong jong ka pop ka dei kaei? Ka jingïap. Hangne pat ngi ïohi kaei? U ong ka jingmut brai jong kata ka doh ka long kaei? Ka jingïap. Phi, ka jingïasyriem hangne mynta, ka jingïamut brai bad ka pop. Ka bainong jong ka pop ka dei jingïap. Ka jingïamut brai jong kata ka doh ruh ka long ka jingïap. Ngi lah ban ong ba ka jingïamut brai bad ka pop ki dei kajuh? Ngi lah ban ong. Ngi lah ban ong hi kata. To. Ka dkhot ba 8 ka ong, kumta te kita kiba long ha ka doh kim lah ban pynsngewbha ïa U Blei. U link pat de mynta ïa kata ka jingïamut brai bad kiba long ha ka doh, ka mut kiba im ha kata ka jingkwah brai jong ka doh pat. Namar bun sien hi kaei kaei kaba u briew u leh ka pop, u leh shuwa ha ei? Ha ka jingmut jingpyrkhat. U pyrkhat shuwa. U pun shuwa ha ka jingmut jingpyrkhat jong u. To. Bad ban kham sngewthuh shuh kane, ki don ki jinghikai ki jong U Jisu hi kiba shai bha. Ngin ïa pule na Mathaios, Mathaios ka lynnong kaba 5, ka dkhot ba 21. Ka ong kumne. U Jisu u ong, phi la ïohsngew ba la ong ha kiba mynbarim, men ym pynïap, uno uno ruh uba pynïap, te kan dei ïa u ban hap ha ka jingbishar. Dkhot ba 22 u ong, hynrei nga ong ha phi, ba uno uno ruh uba da sngewbitar ïa u paralok jong u khlem nia, kan dei ïa u ban hap ha ka jingbishar. Uno uno ruh de uban khot ïa u paralok jong u Raka, kan dei ïa u ban hap ha ka jingbishar bah. Uno uno ruh de uban khot ïa u, me uba mutlop runar, kan dei ïa u ban hap ha ka dujok ding. Te phi U Jisu u ong ne ba ka hukum ka ong wat nym pynïap. Hynrei u ong ba phi tang shu la bitar ruh phim pat pynïap. Phim pat da leh ha ki kam. Mo? La da pynïap ruh pa. Phi dang shu bitar, phi dang shu mut. Nangta de, ka dkhot kaba 27 bad 28. Ka ong kumno? Phi la ïohsngew ba la ong ha kiba mynbarim, men ym klim. Hynrei nga ong ha phi, ba uno uno ruh uba da khmih ïa ka briew, ïa ka ban kwah ïa ka, u la klim lypa ïa ka kumta ha la kaei? Ha la ka dohnud. Ka pop kam dei eh tang haduh ynda man da lah leh ïa ka. Hynrei ka dei naduh ba ngi mut ruh, ngi pyrkhat ruh. Nangta, ka lynnong kaba 15, ka dkhot ba 19 bad 20. Ka ong kumno? U Jisu u ong, naba na ka dohnud ki mih noh ki jingmut bymman, kaba pynïap, kaba klim, kaba ïakai kynthei, kaba tuh, kaba sakhi lamler, kaba kren beiñ. Dei kine kiei kiei kiba pyntngit keiñ ïa u briew, hynrei ban bam da ki kti khlem thet kam pyntngit ïa u briew. Mo, u ong na kaei, naba na ka dohnud ki mih noh kiei, ki jingmut bymman, kaba pynïap, kaba klim, kaba ïakai kynthei, kaba tuh, kaba sakhi lamler, kaba kren beiñ. Hangne haba ong na ka dohnud, kane ka dohnud ka ïahap, ka dei kajuh, ka jingmut jong ka hi, ka dei ka jingmut ruh. Ka dei ka jingmut jingpyrkhat. Mo, namar haba phi pyrkhat mih ei, pyrkhat ei, hangne. Dei, te kane ka jingktien hangne ba ong na ka dohnud, ka mut ha ka jingmut jingpyrkhat. Ki mih kiei, ki jingmut bymman, kaba pynïap, kaba klim. Kine baroh ki dei kiei? Jinglong jong ka pop. U Soitan ruh u mih nyngkong eh kaei, ha ka dohnud em, U Blei u ong me la ong ha la ka dohnud em. Ha la ka dohnud. Te kumta, ki dei eh nyngkong eh ha ka jingmut jong u briew, ka pop ka sdang hangta. Ka pop ka sdang eh ha kaei, ha ka jingmut. Te kumta lada dei ïa ngi, te kaei lehse ngi lah ban ong, ngi lah tip mynta ïa ka pop. Ka pop ka dei eh ha ka jingmut jingpyrkhat nyngkong eh. Dei. Hooid, ka dei ha ka jingim jong ngi hi baroh kawei, haba la kha ngi ngi lah long lypa kiba pop. Mo. Ka mut ba ka jingmut jong nga ka long pop, hynrei ka doh jong nga ka long khuid, kam long kumta ruh. Mo. Te kaei ka dei tang da haba u briew u la pyrkhat nyngkong, hadien un sa sdang ban leh ka. Dei, sdang ban leh ka. Bad dei na kata ka daw ba ka Baibl ka ong, ngi phai bad nga sha Nyngkong Ïoannis ka lynnong kaba 3 dkhot kaba 4. Ka ong, uwei pa uwei baroh uba ïai leh ïa ka pop, u ïai leh ruh ïa ka jingpalat hukum. Te ka pop ka long ka jingpalat hukum. Mynshuwa nga ju sngewthuh ïa kane da kumwei, nga dang pyrkhat ba dei tang haba nga la leh mo lehse ba nga leh pop. Hynrei ka dei nyngkong na ka jinglong ka jong nga kaba pynlong ïa nga ba ngan leh pop. Mo, ka jinglong jong nga hi ka la dei ka jinglong kaba pop. Ym dei ba nga leh kano kano ka kam ngan sa long ba pop. Hynrei nga leh, nga pynkheiñ ïa ki hukum jong U Blei namar balei? Namar ba nga la long lypa u nongpop. Ka jingmut jingpyrkhat jong nga ka la dei kata hi. Ka jingmut kaba long ka jingshun ïa U Blei. Jingshun ïa U Blei. Ym donkam ïa nga ban hikai ban leh pop. Nga la nang hi naduh dang rit. Nga la nang hi ban thok. Nga la nang hi ban buhrieh kiei kiei kiba sniew na ki kmie ki kpa. Nga la nang hi ban leh kiei kiei kiba sniew. Ym donkam ban hikai. Balei? Kata hi ka la long ka sabut ïa ngi ba ngin sngewthuh ba ngi don ka jingmut kaba long ka jingshun ïa U Blei, kaba sniew, kaba ngi nang ban leh kiei kiei kiba sniew suda. Te hangne ka ong, uwei pa uwei baroh uba ïai leh ka pop, u ïai leh ruh ïa ka jingpalat hukum. Ngin sa sdang ban pynkheiñ sha ki hukum ki jong U Blei ruh. U Paul u ong kumno, ha ka jingmut jong nga, nga leh aïu? Nga sngewtynnat eh ïa kaei? Ïa ka hukum ka jong U Blei. Hynrei ban leh pat ïa ka kumno ngam lah, u ong. Ha ka jingim ka jong u shuwa ka jingkylla. Haba u ïeit lade, hadien u la ïakynduh ïa U Jisu, u la ïashem ïa U Jisu, u sa sngewthuh ba ka hok ka jong U Blei pleng Kam dei pleng na ki jingleh ki jong ngi. Ka hok ka jong U Blei ka dei da ka jingngeit jong ngi ha U Jisu Khrist, u thoh kata Rom lynnong ba 3 dkhot ba 11. Te kaba mut ba ka pop ruh kam dei na ki jingleh. Te ka dei eh na kaei? Na kata ka jingmut. U la dep thoh ma u, to ngi la pule mynne Kolosai ruh dei ba u thoh u Paul, u ong ngi la long lypa ki nongshun ki jong U Blei ha ki jingmut ki jong ngi. Ki khun jong jingbitar, u ong. Na ka jinglong tynrai. Ki khun jong jingbitar. By nature. By nature means jinglong. Namar ynda u ong kumno ne, u ong uwei pa uwei baroh uba ïaleh ka pop, ïaleh ruh ïa ka jingpalat ka hukum. Te ka pop ka long ka jingpalat hukum. Don ar tylli ki kaei ne. U batai ha kane kaba ar ka statement u ong ka pop hi, ka jinglong jong ka pop hi ka dei kata hi ban pynkheiñ ïa ka hukum. Na kata ka daw ngi haba ngi leh pop ngi pynkheiñ ïa ka hukum jong U Blei. Balei? Namar ka jinglong jong ka pop hi ka dei kata. Jingpalat hukum beit. Te mynta ngi la tip ïa kata ka jingshisha shaphang ka pop. Mo. Kaei pat ka solution kan mynta? Kaei ka, nongno ka Khasi ong ka dawai. Na mynta kata. Kaei pat kata ka dawai? Mo, nga ngeit ka long kaba suk bha ba ngin sngewthuh. Kaba sngewtynnat ïa kaba nyngkong ïa ka long ba hadien ba u Adam u la leh pop, U Blei u leh aïu? U leit wad ïa u Adam. Dei, u leit wad ïa u Adam. Bad U Blei u kwah ban pynim ïa u Adam. Um kwah ruh ïa u Adam un ïap shisha. Dei, na kata ka daw U Blei u la don lypa ruh ïa kata ka lynti kumno ban pynïasuk biang pat ïa ngi bad u. Bad ngi tip ïa kata. Dei tang da no? Tang da U Jisu Khrist. Te ngi la tip mynta shaphang ka pop. Kumno ka sdang ha ki kpa tymmen jong ngi. Te kan wan kumta hi. Ka solution ruh kan dei hangta hi. Ka jingpynthymmai biang pat ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ngi phai bad nga sha Rom, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 2. Ka ong kumne. Bad to wat pynsyriem ryngkat ïa lade bad kane ka pyrthei. Hynrei to pynkylla dur noh ïa lade, keiñ, da ka jingpynthymmai kaei? Ïa ka jingmut jong phi. Khnang ba phin ïoh tip kaba kumno ka long ka mon jong U Blei, ka mon ka jong U Blei, kaba bha, bad kaba pynsngewbha eh, bad kaba janai de. Ka dei hangta keiñ. Wat pynsyriem lade bad ka pyrthei. Hynrei to pynkylla dur noh ïa lade keiñ. Da kaei? Ka jingpynthymmai ïa ka jingmut jong phi. Phi mynshuwa ngi la don ka jingmut jong no, jong u Adam bad ka Im. Ka jingmut kaba la, lehse ngi lah ban ong ka jingmut ka jong u Soitan hi, namar ba ki la ngeit ïa ka ktien jong u Soitan. Hynrei mynta ngi hap ban pynthymmai noh ïa kata ka jingmut jong phi khnang ba phin ïoh tip. Ki hadien ba ki la leh pop, ka la eh ïa wat ïa ki briew baroh khoit mynta ruh ka eh ba kin sngewthuh kano ka dei ka mon ka jong U Blei. Bun sien ki ju leh ïa kiei kiei kiba sniew bad pyrkhat ba kata dei ka mon jong U Blei. Balei? Namar ba ngi la don da kawei ka jingmut. Hynrei mynta u ong to pynkylla dur noh ïa lade, bad to pynkylla dur noh ïa lade da kaei? Da ka jingpynthymmai ïa ka jingmut jong phi. Lada pynthymmai hangta keiñ ngin sa lah ban ïoh tip kaba kumno ka long ka mon jong U Blei. Kata ka mon ka jong U Blei ka dei kaba long kumno? Kaba bha, bad kaba pynsngewbha eh, bad kaba janai de. Dei tang ynda ba la pynkylla dur biang ïa ngi, pynkylla ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Dei hangta ba ngin sa lah ban tip ïa ka mon ka jong U Blei. Te ka jingmut kaba kumno kata? Ka jingmut kaba kumno kata? Phai bad nga sha Philippi ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 5 ka ong ne. To ïoh ïa kane ka jingmut ha phi kaba long ruh ha U Khrist Jisu. To ïoh ïa kane ka jingmut ha phi kaba long ruh ha U Khrist Jisu. Kumno pynthymmai kata ka jingmut jong ngi? Ngi leh kumno, nga ong, to mynta sngi ngam pyrkhat shuh uta uta, mynta sngi ngam pyrkhat shuh uta uta. Kam dei. Kam dei kumta. Hangne ka ong shai to ïoh ïa kane ka jingmut ha phi kaba long ruh ha U Khrist Jisu. Ka mut ngi donkam ïa ka jingmut jong no? Jong U Jisu Khrist. Donkam ban pynthymmai ka jingmut jong ngi, hynrei kata ka jingpynthymmai ka dei da kaba ngi ïoh pdiang ïa ka jingmut ka jong u Jisu Khrist. U Jisu, kaei kata ka jingmut kaba don ha u Jisu Khrist? Ngi haba ngi pule ka Bible, ngi pule ka New Testament baroh kawei shaphang ka jingim jong u Jisu, ngi i u Jisu u leh aïu? U Jisu u leh ïa ka mon ka jong U Blei. Mynne ruh ngi la pule mo shaphang kato ka jingjynjar ka jong u Jisu Khrist, ka jingsngewsih jong u Jisu, ne? Ha kato ka jingduwai jong u, hadien ba U Blei u la mih noh na u Jisu. Dei, u Jisu u ong ba lada to long, to ai ba kane ka khuri kan ïaid lait noh na nga. Dei, hynrei u ong, ym katkum ka mon ka jong nga, hynrei katkum ka mon ka jong me. Kata ka dei ka jingmut ka jong u Jisu. Peit mo, u Adam ha ka doh kaba khlem pop. Mo, u Adam ha ka doh kaba khlem pop, u jied ban leh kaba sniew, ban kohnguh ïa u Soitan. U Jisu pat, ka Baibl ka ong u wan ha ka doh pop. Mo, u wan ha ka doh pop, ka Baibl ka ong. Rom lynnong ba 8 ka dkhot kaba 3. U wan ha ka doh pop. Hynrei ha kata ka state, ha kata ka condition, u ïaineh bad U Blei. U Soitan ha ka pher Eden u rieh na U Blei, phet rieh na U Blei. Dei, u Jisu ha ka diengphna pat de u shaniah ha U Blei, u ngeit ha U Blei. U Adam ha ka pher Eden, u Adam ha ka pher Eden um don shuh ka jingngeit ha U Blei. Um don shuh ka jingngeit ha U Blei. Hynrei u Jisu wat ha ka diengphna u dang ngeit ne em ha U Blei? Dei ne em? U ong kumno, dang aiti ne em lade ha U Blei? Dei, ha ka kti jong me nga aiti la ka jong ka mynsiem. Te kata dei ka jingmut ka jong u Jisu. Ita dei i barit eh mo. Ngi i ka jingim jong u Jisu ka long ba u leh ïa ka mon ka jong U Blei. Bad kaei kaba u Soitan u leh, ka dei ba u kyntiew lade. Dei, ngan leh kumta, ngan leh kumta, ngan long hajrong jong U Blei, ngan long halor ki lyoh ki jong U Blei, ba mut ki angel ki jong U Blei. Dei? Hynrei u Jisu pat de u pynhapoh ïa lade. U khlem shim ïa ka, haba u wan sha pyrthei u khlem shim tang ïa ka jinglong jong ki angel ruh. U shim shen ïa ka jinglong jong u briew. Kaba ka Baibl ka ong ba ïa u briew la thaw kham hapoh ban ïa ki angel. Ïa kata dei ka jinglong jong u Jisu, u wan u ong ba nga la wan ban leh aïu? Ban shakri, ym ban shah shakri. Dei? Ita ki dei kiba khyndiat shaphang ka jingim ka jong u Jisu Khrist, ka jingmut ka jong u Jisu. Mo? U Jisu u leh beit thik tang ïa ka mon ka jong U Blei. U khlem shym la wan re ban advertise lade. Hynrei u wan ruh ban ïathuh ha ngi shaphang U Blei. Ka dei kata ban pynithuh ïa ngi sha U Blei. Te kata dei ka jingmut ka jong u Jisu Khrist, kaba u Paul u kren u ong ba dei ban ïoh pat ïa ka jingmut ka jong u Jisu. Ka dei kata. Kynmaw ha por ba la pynshoi ïa u Jisu, u Jisu u jop ne em ïa u Soitan? U jop ïa u Soitan. Balei? Namar u Jisu Khrist u don ïa ka ktien ka jong U Blei. Dei? U Adam, ba pynshoi u Soitan ïa ki, ïa ka im u Adam, ka ktien jong U Blei ka khlem don jaka shuh ha ki. Hynrei u Jisu pat de hadien ba u la wan ha ka doh pop, ka Baibl ka ong, ha ka por ba u Soitan u pynshoi ïa u, u Jisu u don ïa ka ktien ka jong U Blei ha u. Nangta, Nyngkong Korinth ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 16, u Paul u ong, namar uei ba la tip ïa ka jingmut U Trai ba un hikai ïa u? Hynrei ngi, ngi don ka jingmut U Khrist kein. Namar uei ba la tip ïa ka jingmut U Trai ba un hikai ïa u? Hynrei ngi, ngi don ka jingmut U Khrist kein. Phi dei ngi la don ka jingmut jong u Jisu Khrist, ngin sa lah ban sngewthuh kano ka dei ka mon jong U Blei, bad ym dei tang ba ngi lah ban sngewthuh ruh, bad ban leh ruh. Phi, ka jingmut ka jong u Jisu hangne ka dei ka jingim ka jong u ruh. Mo, ka jingim ka jong u. Haba u Paul u ong ka carnal mind, ka jingmut brai jong kata ka doh, Ka mut kein ka jingmut jong ngi, hynrei ka mut ïa ka jingim ka jong ngi ruh. Te ba ong ka jingmut ka jong U Khrist hangne ka mut ruh ïa ka jingim jong U Jisu. Phi, U Jisu u leh aïu? U jop ne em ïa ka, u la jop ne em ïa ka pop? Jop. Te dei na kata ka daw ba ngi don ïa kane ka jingmut ka jong U Jisu Khrist, ngin jop ïa ka pop. Kata ka long ka jingim kaba thymmai kaba ha U Jisu Khrist. Dei hangta ngin sa long ka jingthaw ba thymmai, ka Baibl ka ong ba uno ba long ha U Khrist u long u jingthaw ba thymmai. Bad sa khyndiat mo. Kumno ngin ïoh ïa kane ka jingmut ka jong U Jisu? Ba suk bha. Kumno ka pop ka la wan bsut sha ka pyrthei? Lyngba jong u Adam. Lyngba jong une u marwei, baroh khoit kiba kha na u Adam ki la long kiba pop. Ki la ïoh beit ïa kata ka jingmut jong u Adam ruh. Dei ka jingmut brai. Kumjuh ruh ka jingmut ka jong U Jisu ruh kan wan ha ngi ha kane ka juk rukom. Kata ka long tang da la kha pat ïa ngi na u. U Adam uba khatduh, ka Baibl ka ong. Dei, u Adam uba khatduh. Ka jingim jong u Adam uba khatduh ka dei kata ka jingim kaba ngi donkam. Ka jingmut jong u Adam uba khatduh dei kata ka jingmut ba ngi donkam. Te ka daw U Jisu u sa ong ha u Ïoannis ka lynnong kaba 3. Ïoannis ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 3. U Jisu u la ïathuh, ba u la ong ha u Nicodemus, shisha shisha nga ong ha me, lymda kha pat ïa u briew um lah ban ïohi ïa ka hima U Blei. Te ban ïoh ïa kane ka jingmut ka jong U Jisu, ka dei ban da la kha pat ïa ngi na u. Namar da hadien ba la kha ïa ngi na u Adam ngi ïoh ka jingmut jong u Adam. Dei tang da la kha pat ïa ngi na U Jisu ngi sa ïoh ka jingmut ka jong u. Shai bha. Shai bha. Bad shisha, ban kham shai shuh shuh, ban skhem kane, ngi ïohi na e. Nyngkong Ïoannis ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 9, ka ong kumno. Uwei pa uwei baroh ba la kha na U Blei um ju leh ïa ka pop, naba u symbai jong u u ïaisah hapoh jong u, te um lah ban ïai leh pop, naba la kha ïa u na U Blei. Sngap dei. Uwei une u symbai jong u. Uwei pa uwei baroh uba la kha na U Blei um ju leh ka pop, naba u symbai jong u u ïaisah hapoh jong u. Nga ngeit u dei U Jisu. Dei. U dei U Jisu. Symbai jong u. Ma u symbai jong u u ïaisah hapoh jong u, te um lah ban ïai leh pop, naba la kha ïa u na U Blei. Kha ïa u na U Blei. Te kumta nyngkong eh, namar U Jisu ruh u ong, dei, da u Khun u la pyllait ïa phi, phin long sha uba la lait shisha, lait noh da shisha. Te dei tang da ka jingim jong U Jisu ha ngi ba ngin lait na ka pop, ba kata ka pop kaei, ka dei haei nyngkong eh, ka jingmut ngi la ïohi mynne. Te donkam ban pynthymmai ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ban kylla dur ïa kata, tang da kaba ngi ïoh ïa ka jingmut ka jong U Jisu. Te ngin ïa phai sha Rom ka lynnong ba 6, lynnong ba 6 dkhot ba 18 ka ong kumne. Te ba la pyllait noh ïa phi na ka pop, la pynlong shakri ïa phi ïa ka hok. U Paul u ong, te ba la pyllait noh ïa phi na ka pop, la pynlong shakri ïa phi ïa ka hok. Hangne em, kane ka ktien shakri ka dei ka ktien slave jingshisha. Mo, ka ktien slave. U mraw. La pyllait noh ïa phi na ka pop, la pynlong mraw ïa phi ïa ka hok. Te kane ka ktien mraw hangne pat kam mut kum ka long ka pop. Mo. Mynta phi kwah ne ban leh ka hok? Dei. Ha ka jingim jong phi mynshuwa phin ym lah ban leh ka hok. Balei? Namar ba ka kynrad jong nga, namar lane lehse nga lah ban ong ba nga long mraw jong ka pop. Hynrei mynta pat, mano ba dei kynrad jong ngi mynta? Dei U Jisu. Ngi lah ne ban leh ka hok mynta? Ngi lah ban leh ka hok mynta. Balei? Namar la pyllait noh ïa ngi na kata ka pop. Na dkhot ba 20 u ong, namar mynba phi la long ki mraw jong ka pop, phi la long kiba laitluid shaphang ka hok. Te kumta, phi, dei eh haba ngi don ïa U Jisu Khrist, dei tang hangta ba la pyllait noh ïa ngi. Dei, U Jisu u ong ba ynda haba u Khun u la pyllait ïa phi, phi la long kiba lait noh da shisha. Te ngin long ki mraw jong ka hok dei tang ynda haba la pyllait ïa ngi na ka pop. Mo, dei tang ynda haba ngi la don ïa u Jisu Khrist. La kha pat ïa ngi na u Jisu Khrist. Te u ong hangne mynta ba la pyllait noh ïa phi na ka pop. Sa kawei ka dkhot ngan pule. Sa kawei ka dkhot ngan pule. Rom lynnong ba 8, ka dkhot kaba 2. Ka ong kumne. Namar kata, ka hukum ka jong u Mynsiem, ka jingim ha u Khrist Jisu, ka la pyllait ïa nga na kata ka hukum ka jong ka pop bad ka jong ka jingïap. Hi. Ka jingpyllait ïa ngi na ka pop ka dei kaei? Namar kata ka hukum ka jong u Mynsiem ka jingim. Ka hukum ka jong u Mynsiem ka jingim ha u Khrist Jisu. Ha ka Baibl phareng ka ong, the law of the Spirit of life in Christ Jesus. Ka hukum ka jong u Mynsiem. Une u Mynsiem dei mano? Dei u Jisu Khrist. Ka jingim ka jong u Jisu, lehse ngi lah ban ong, the law of the Spirit of life in Christ Jesus. Ka hukum ka jong u Mynsiem ka jingim. Mo, kaba don ha u, hano hane? Ha u Khrist Jisu, ka mut ka jingim kaba ha u Khrist Jisu. Ka la pyllait noh ïa nga na kata ka hukum jong ka pop bad ka jong ka jingïap. Dei tang ka jingim ka jong u Jisu Khrist kaba pyllait noh ïa ngi. Kum u Apostol Paul u ong, la pyllait ïa u na kata ka hukum jong ka pop. Kaei kata ka hukum jong ka pop? Ka pop ka dei ka kynrad. Ka hukum ka pop ïa ngi ba ngin leh pop. Te la pyllait noh ïa ngi na ka hukum jong ka pop, ka mut la pyllait noh ïa ngi na ka jinglong mraw ka pop. Mo, bad na kata ka jong ka jingïap. Ïa kata hi dei ka khubor mynta ka sngi. Nga ngeit ka long ka khubor kaba shai bad ai nguh shai U Blei haba ka gospel ka long kumta. Ka gospel ka dei ka khubor kaba bha. Bad nyngkong haba ngi pule ngi i ka story kaba sngewtynnat. Dei Genesis ngi la pule jia ïa u, ki la hap, u briew u hap noh. Hynrei mynta pat de U Blei u khlem shym la ïehnoh ïa u briew hangta. Hynrei U Blei u leh ïa u, u pynïasuk noh ïa ngi ki briew bad u. Tang ba ka long kaei kaei kaba U Blei pat u hap ban leh kaei kaei kaba khraw bha ban pynïasuk noh ïa ngi bad u. Ban pynïoh pat ïa kata kaei kaba ki kmie ki kpa tymmen jong ngi la duh noh ha kper Eden, ïa ka hok mo, ïa ka hok, ïa ka jingngeit, ïa ka jingim. Ïa kata kaei kaei baroh khoit kaba U Blei u ai ki, ki la duh noh. Ïa kata u la pynïoh biang pat ha ngi. Hynrei U Blei u hap pat ban leh kaei kaei kaba khraw tam eh ban pynïoh biang pat ïa ngi kata. Kata ka long u hap ban kñia da la u jong u khun na ka bynta jong ngi. Te ym don lynti shuh da kawei pat. Lada ka don, lada kan jin lah don, U Blei um jin lah leh da kata. Ym don da kawei pat. U Blei u phah da la u jong u khun. Te bad dei tang ha u Jisu hi ruh ba kiei kiei baroh khoit ki lah ban long biang kumba ki dei ban long, kumba U Blei u thmu. Te kumta ym don lad da kumwei pat ïa ngi. Ym don lad. Ka jingmut ruh ngi donkam ka jingmut jong u Jisu. Ka jingim ruh ngi donkam ka jingim jong u Jisu hi. Lada ngi ong ba ka jingim ka dei nawei pat, ngi la bakla. Lane da ngi ong ba ka jingmut, ka jingkylla dur, ka jingpynthymmai noh, ka jingmut jingphat jong ngi ka long, to ngin shu pyrshang noh da lade. Kam long. Kam dei ruh em, kata ka long ngi shu shukor ïa lade. Mo, ym lah. Man jin lah lah, U Blei um phah u Jisu, Jisu um wan ban kam ban wan. Ym shu ong shu leh kumta, shu leh kumta lah biang. Hynrei ka dei tang da kaei kaei ngi han shu pdiang beit ïa kaei kaba u Jisu la dep leh bad ïa ka jingim kaba u Jisu u ai ngi. Tang kata, khublei shibun ïa kata ka burom jong U Blei. Amen.